Kikindon batamai jong ka TRAI, Sngi ai lat ya ki recharge plan batang shpoten ka bat ya ka validity ka balais pa 100% Sngi na ka benta ki special tariff voucher. Ka TRAI kalawanra ya kikindon batamai na ka benta ki nong pindan kam telekom hau benai no pra 8,000 arpusau da ka babta ya ki company telekom banwanra ya ki plan bakambiang dor na ka benta ki nong pindan kam 2G. Kani ka kindon batamai kan yarap ya ki khatsan Klur ngut ki nong pindan kam mobile hakari India makin la ban yo ya ka validity Haduh shisnam pura da ka recharge tang shisin. Ka Telecom Regulatory Authority of India ka bajutte pait ba kum ka TRAI kalawan ra ya ki kindon ki batamai ki batmu ban ai jing MYNTOI ya ki shis pasan 4 million ngut ki nong India ki ba pindan kam ya ki smartphone ki ba pindan kam pat ya ka 2G service. Kini ki nong pindan kam ya ka 2G ki badon kam ker pang tang ya ka voice call bat ka SMS bunsin ki ya le persya ya ki plan recharge ki ba remdor na ka daw ka jing so alang bat ka internet data ka ba maki kim don kam banwengi kini ki jing e ka TRAI kala pinmi ya ki kindon thamai na do ka arpusau trik no pra 8,000 arpusau hendrei ka tang shimpor ya ki company telecom ban pinmi ya ki recharge plan ki baduna dor da ka babot ya ka kindon thamai. Hapok kene ka kindon thamai ki telecom company ka ta ka Airtel ka Jio ka Bsnl bar ka Vodafone Idea kin hab ban pintre kam ya ki top up voucher ki bala ban yo hakador ka barit ka basdang na du shpoten ka. Shushu la ya thu ba ka TRAI kala wengno ya ka jingta ya ka dor shpoten ka ha ki top up voucher khnang ba ki nong ban ya kin la ban ai ki top up voucher jong kono ka dor. Hakani ka jing pentamai ka bakong san ka TRAI kala pen Q ya ka jing tray kam jong ki special tariff voucher na ka khandai po Sngi sha ka lais pa 100% Sngi. Kani ka jing kala ka ai ki nong pendan kam ki lat recharge ki baduna dor bat ka bajrong validity. Ka TRAI kala pta ya ki nong penya telecom bakin shna ya ki recharge plan ki bakin thop tang ya ka voice call bat ka SMS ki balashna kerpang na ka benta ki nong pendan kam ya ki phone 2G ki bomdan kam ya ka internet. Kumbaka long benta kini ki nong pindan kam 2G ki haban siu ya kador ka barem na ka benta ki recharge plan ki bakin top lang ya ki data wat habakim don kam ya ki ro. La ya thu shushu bala da pentre kam ya kini ki kendon jong ka TRAI bat la iPod ya ki company telecom kat to kat ne tayo bakin pentre kam no ya ki recharge plan baduna kat kum kane ka ain. Ya ka tarik ban penmi ya kane umpat penbena henrei la khmi lenti bakan mino ha ka yoga hat telecom shwaban kod ubnai January. Kani ka jingkala ka pensok ya ki million ngut ki nong pendon kam da ka ba pen yo ya ka jingkri bakong san jong ka mobile ha ka dor ka baduna bha.